Kani gade ka jingwalam khubor na ka KUT-APPHIRA juga jindwai. Shapi baro ki prabanget ki shakri ki jong balai. Ki batrang ki basliang ban shakri utrai ban duai ban charging it ban sungthu ya kapor kaya ka ayom hakaba ngidon. Ka jolam khubor ye ke jingja bala pensyong pedeng nakeri Israel bat kiri bemarjan jongka. Kabalong ka pedeng jongka jimpendep ya gajia tulupa ka ktien ka jong ublay. Kumba kala dep don lupa ka jia sela kabala aslem hakaba kari Israel kan sahir thma yekileno Hamas kebedon hagasa kani ngilayui kala sedang nadu arjal arpulai nangta kari Israel kani har thma gileno Hizbullah kebedon Lebanon nangta ka jing lej ban penjot yeke jaka bu tiar yele nuclear bala keno bakidon ki babun tali ke jaga jongkari Iran kani ngilayui kala nang ya perang kala don kathma kabla ne khalai lagi sini kala don kejele marker liang apa ni ar lagi ri longru bakari Amerika kala Arab hakani ke benta ki lat patai khabar jingtip ki yethu bakari Iran hakani ke jele kadang pendan kam tang lai 4% ki teriale jongka hani kala wanno kani ke jing pensange eka jiasiat ke jele en ka lagi ri kabamot sa nyo 4% ki teriale kidandon ban pendan kam la rajab yang gathma nanda susu kaladon ka jing don benta jongkari Israel ye ka jing kip khalo hakari Syria ban menta kumniru kari Syria kabade ko wena kiri hakaba ka don haka jitulupa ka Bible kadi kiri bal arimha kadon ka jing kip khalo haka jing shishan nakam da jipi ki bampat tip setia nadu arjar khatway kadon ka thma po yeng hangne namakani kari ki don sibun ki jet bin reo kedon ki jet reo alawait ki jet reo red pat hakaba u presiden u berem udin nagani ki jet bin reo alawait mentaula pet udan sha Moscow banwan jakari hadin ba utu jolani u berina ka seng leno ula kurup e gabor sensyar nang tagi don sigi jet bin reo biduin drus ke jet reo drus kedi ki bihar pateng na u jetro kthajong u Moses ki drus hari Israel ki bon ba Syria ki bon hari Israel ki sipai IDF ki bana ka jet ben drus ki don sibon menta komni ka don ka jinga le hakabenta ka bashate jong ka Syria anda ban yele ikini ki drus dakani ka kanhon le ano jani ka bor sarkar thamai ka Syria ka don haka jing ikan ad jale ki sipai drus na Israel la play kitu ki against kila rong sa Syria bani khon mele bagari Israel kalai ban yarab ni gidrus daga bagala ban bom ban yarab igidrus ke badon ha Syria ngenang yo i ya ke jingja Syria kaban kata subuni gari Israel kani gari katkum kata ke jiasala lupa Middle East ikum baga jingsuk kalawan Henry kumbale tulupa ka Bible kat bagi nang perta ka jingsuk ka jing skemba ka jingjot bakendit kan wanlam nangta susu ngilai ikari Israel kala yale bagi le ano Houthi kibadon hai Yemen nangta ngilai i bakari Israel kala yakon kala yale barkiseng le ano kibadon West Bank ka West Bank gadi ka region ka Bible ka region ki department joka jeber Israel kum Abraham barki weipat kani ka West Bank haga jingsisha kadi ka Judea Samaria kari Judea kirilum Judea kadai ke jaga jongkari Israel hang ni dan buan ke Palestine bagi dawala ke jongkari hang ni but kili ano ke don sibon kari Israel ele bagi ke seng le ano nanda ke don kili ano ru nadu na Iraq kari Israel bagi taro ke yakon nalor kata ke don segui pat kinong shun na khamsa jangai ri ke ba kersan ikini kiri ke basu ni kari Israel kadon ke dia sela kadon ke jingpen kre lupa kebalawan ra ini kita mah Henry om baro kajing yasela jong kini gibri ke badan bor ke bakin shot ini ke thma kan pen urlong lot lani kan yasem bagajing kwa kajing annu jongki Henry nakapenta jonga bat swi ke batip ye gaji tulupa ka ktien jong oblai ki jingja baro kinang yalam ban pendep ye gaji tulupa ka ktien jong oblai
Kari Israel kam cumpui perkhat. Bagat khma lekno Hamas kan jalan por hadukan dekan ni. Kampui perkhat haka jele bagi Iran kena perkhat tang kandiat po kala dep ban penjam kharap eka Iran. Kampui perkhat baka ri Iran kala ban pai kala haka tu ka sngi syaban sange esiat bakala ban penjot digi bom ya ka building ke jingte hotel ebib. Kampui perkhat baka ni ka thma kan prolong kan nang ne Islam. Nantak ik bejah pereng Shabbat negara Israel si Europe, Rusia Ukraine. Kini ki atli kiriru kimpoi perkhat bagi ka akan prolong kan ne Islam kat ne. Ki jingja pare ki jakat kum ka jelas neo pelat jong ginom sensar jong ki riu khlan bor. Henry penban ki jingja baro ki thma ki wepan ki alam ban pendep ia ke jet lupa ka ktien ka jong ublai. Namar kata kadau ngidei bandwai ban lap ia ka mon ka plan ka jong oblai ka kam ka jungi kalong kumbo blai khot Abraham wang hami on ka khu ki jet ben rio bara ki jet ben rio ka perthai ki don kam ka gospel ka jong tra Jesus duai na kam ki jet ben rio ka bran Syria ka bran Middle East sibuan ba ki kanun jet ben rio ki people groups ki bran la ka jong ka ktien la ka jong ka lariti la ne dustur la ne ka culture ka riam ka bet kadur kadar ktien baki kran kita kira tribes tong languages nations people group ublay wong Abraham hami on kerkhui ki jait ben rio baro jangka perthai ki jait ben rio baro kini man yo jingkerku ka siti galatia lai pra upol wong haba ka jing tho kalai i baki jait ben rio baro kini yo jingkerku ling bau sumba jung Abraham kalai ya thulu pa ka gospel hau Abraham katai ka Genesis khat arlai ka ga thulu pa ka jingyo jingkerku ke jaban rio ling baka gospel ka jong tra jisu hakabo messiah on sawan no tning jong wa Abraham ban yap ka ni phana balong ka jing suspa ke jaban rio jong ka perthai kata ka de ka mandate nakabanda usamba jong Abraham ka balang ka jong tra ki shakri ka jong balai balong ka jingkerku ke jaban rio par ka baar balai khot ni bengin pan o balai Iki jet ben reo. Ask of me, I will give you the nation. Pani ke jet ben reo beki long ka jiok kan ti jong utrai. Ka Bible ka ai kata ka jing itu apa. Kum beki kitab ya ka duriau kum taan pendap ya ka berarti ka jing tip ka buram ka jong utrai. Haka kitab Isaiah kalau dan ka jiok lupai ke gospel. Isaiah san pulai khat ai gir khot bat san puar lai gir khot. Khat san di gir khot ka jiok lupai sum ka jing yap jing tep jimi pat u Jesus Christ. Kani ka gospel ka jong utrai Jesus. Ublay ulu kata ka berarti kum bali tulupa. Khon jong balai lawan long brio la ya keleng jaga ula le babha ula yap la tep ula mi pat shabu jisu on sependep ega mission ga bakra ula peniang ega balang ga metre kam ju ka borsen shar ga jong balai ga perthai hakaba un satre kam ka perthai ling ba jo ga balang ula penbana ega jing peniang ega balang ula khot egi sinran ega bon sapha ega balong ki apostol ki ban naik keleng ga perthai aringa tau jisu ula yap la tep ula mi pat hadi ula mi pat suppose ngiudan sa Galilea bagi kita paula hikai sibun sebagai hima ubalai baula ai ko hukum ini kesenran lek keleng ke perthai le alap ini ke gospel saka perthai baro le alap ini gospel ke go le alap ini gospel sike je beri baro pelong senran penbaptis hikai wang hakmi ngalor gat bat piara si adu ka bawai no jaga perthai Matius arbusau khatsau yegene ke gospel juga hima on yalap saka perthai baro balong ka jimpla ki jat ben ri bara hari kita ka bakut kanja juga gospel ka khubar bah jong ka hima ka katin hima na katin parang king and dom king muslim dom domain ki territory bosun shar sim ye ka gospel juga jing shar jong oblai ka jing shar jong sim ka jing sok kat ke ban kalabamot ban ngai ka gospel ken rung sig hima jong oblai ken rung sig ka domain jong sim ki sim righteousness peace and joy that is the kingdom of God ka hok ka jing sok ka jing ban ka ta ka dei ka nature ka dur jong ka hima ka jong oblai ki nong sensar ki ri khrabor ki plot iki thma ki ko ban pniar yo purusam ki hima jong ki kingdom jong ki hapo ka jing sensar ka domain jong ki henry kan Umlong satya ka last world empire ka ban jeng ka perde sipo ka de ka kingdom jong ubis jong barak khlau kur islam le ka ban rwanra iki jetmen ri ki ri banam dan border show anam dan put dan sam show baro kinan hapo ka domain ka jiksan sharju ku muslim ya ka ba unsa kampat bodi belai hadir ngabat fi ngimdan benta bania trei bat kata
ka jeslas neo ka bawan ki khadap trekam gudu jok ngidon hangni nakam da ka hima ka jong oblai ngidan hangni ban yalap ek gospel jong ka hima ka jong Jesus Christ kumba lapin kenma Jesus Christ haulum ki olip upen I ki dak jingja ka perthai bat ka wen ki dak sign of all signs ka dak jong ki dak bara yekani ka gospel jong ka hima on yalap saka perthai bara banong ka jipla Jika jet ben rebaro jika bagi ethnic groups baro. Hari yang katakan ja kabakut ban penkut ke hukum bakraju tra Jesu ke khot jengi ban net saka perthai ke jinglet ban yalap ke gospel ke baar ke khot ingi ban penlong senran ke khot saka jing penlong senran itu kibala nget ke balai ke jing pen baptis itu kibala kut jing balong ke senran bagi bala nget ke gospel ke basal ke jing hikai ke basan ke jing penyeng ika jing syukri ke balang ga jutrai khamta meki new territories ki put kisam jagat thmai ki jaga bampari sngi ga gospel ai ngo yo blai ki don ki badan shi geling mission ki balami bakum ki apostle shi ki new territories ki new frontiers ki hostile territories ki put ki samblong jingma ki don shabar na India ki don shabar na ke jilla ki don shigwi ke jilla ki don shigwi ke district ki don shigwi ki jaga bampat don satia ki kersan kilet ban yalap kilet ki hostile territories frontier new frontiers katai de real mission work balik ban penyeng balang ban CEO mau port jika hima jang oblai utrai khot yang ban pendep ini ke jing khot nalor ke jing let yalap nalor ke jing penlong senran ke jing pen baptis ke jikai ke jing penyeng ika metre kamu kres ke balang ju utrai ban ke balang ju utrai ke bala yeng pat kadan ke jing khali sekoi ke banyo kajing penyar yo purusa jog himajo ubalai wan ka himajo me longaman jame hakando kumba beneng nalo ka jindamai ka jialap nalo ka tau Jesus Kristus am nadu ki singi yo anes hadu manta ya ka himajo ubalai la yakni bat kita gibi kani kita shimya ka de ka bor and the violence take it by force puli kani gospel ju Matthias karwilanam utrau khot imengelong violence nakam ta ke himajo blai balong violence ban dan kam sim ya khoni ya le persha ik botso berkrai ke bot jindo ke bot bamani yo syaitan ya balong violence ndi ban sha jam yo syaitan ke bor bamman ke bokso ke bor jindom syaitan pendan kam ik bon ki berperthai ban pendep ya ke pelot ka agenda ka jongo bat ngabat hinga ban king atiar long khlai ya balong violence nakam ta jong utrai persha yo syaitan ke kanon ki mesem bamman ban kini ikimen sem naka ketika jong syaitan utrayun kerhu ya kanega jinga sambanta jong apreng jongpi kanega tu naga da onur ke jonga ba pet ike jingja ka perthai utrayun kerhu sngap shashkor kane dwai it lot elede shoblai ngimdei ban pharia ka met jong krista ka rijungi deki kerteng jong ki kenhon balang na deki ministries ngimdei ban pharia ka met jong kris deki doctrinal issues ke je pier ke je kai ngem di ban phare ka met jo Chris daga personality ban identify pakinu ginu ki nong yalam niam nong yalam balang hakema jobli don kam ki nong trai dan kam ki nong sarai dan kam ki shakri ke jobli ki brane ka donut ban shakri ka servanthood ban shakri ndai bangin project yale di kum ki nong yalam ndai bangin kivi bangai kersan ban identify lede ban ki brio bo try say ngede ke jong Chris u kli ka balang ke met yang in penwandu ke met jo Chris baganya ka bakhlan hakane ka kanta ka khadduh jong ni ke singi ka khadduh u try kir khui fi bara tat onang yesema ko e pakapor maranatha wan tra Jesu